Minister ki jongki kiklat badai upat ba ubatung ki kim kenal bagian habanuan pai biang upat ba ubajit ki inat tuna try berlaku kapor long MLA kim penjelan biang kum ke MDC man kerenan baik dengan si penjelan baik bila aban penjelan ya ke MDC nomor kasyong agak keti juga sorkar jelah mereka penuma aban penjelan ya ke MLA election ko kipat babi dan nama kita lah pengilik keleng-keleng yang ngintip syuk kanwan syuk ke MLA ni kanwan syuk ke MDC ko bakal mentah nomor kilotan tiong MDC election nomor belai ke bangsa tabashir kaigadan hakini ki district council ngingin lek ban penkut kiting thot yang voice of the people party bagan let hapo GHADC bagan let hapo KHADC banyak bangi let mangi bau pai bau jit kabha dengan IT holat bon sinsar yang gini ke district council pilih ki kot kubur atau lah se mau balong kunta atau lah se mau ban yore jaga hak ke jong pai ba atau lah se mau ban kini jubor no jaga hak ke bala pin kubur pai ba dan mata ko kipat ba ngi ko ban pen ga mau yati yai sha ba ngi kin nong yalam ngin hak ban yai kalinti ka ba ha o ki ba ap thak na ga dang ga man ban wo ka jap ban pen su thu ba klayu pat ba ban wo daw ngi ki bun palat kat kabangi ni kren kin persang ban pen pai sagadiang ban pen pai sagamon rei ngasno ban aingo baki pat ba kumbalong lagi ni gisni o ki aimen sim da kata ka jingyeng ga bas kem ga jigi ki bon ga pen snongi ki baong ba arden ya chakmar wa pen snap ya kini ki ba pat ba on sa bread on la poi ga ta por ni shane hapri ki pat ba namar ga ta daw yendai ban bakla ko ki pat ba Niko apa mapi ki pat ba kumbalong pin ai ga jing shane hangi ki nongalam but pin plek jingot agri ki nongrim ga scam jonga voice of the people party ki balong ki nongrim blay ki balong ga thma prasai ga jingdok ga bamsap ga jingle bor ga jingle shiliang hawangi ngi perta ya kata ngendang ga jingtmu bantek po lani ban don jingot banong o kitai ki katsau hajar laipui bot ha amlarem ki klem kershan ngi ap ngin the job em kum kata kamdon ngin ai ke jang shakriya baro ki nong song snong daga jo ga jing shakri ka bangi de ban shakri ngai ring ha ka linti ga ji tanggawai ka bangi ngin namla ban priang galong ka linti ka bakinriang ka kromen toy ka perkhat tanya melody kanung dan jaga ha the voice of the people party ngin kiulang ngin roilang ngin snan but ngin mentoy lang kata ga diga sensar ka kadar ka the voice of the people party kanwan ra ha ga diga jira ka jingi nila nang do shipon ge kiprong ka hok long try ga jingi but hamni la pengamau lengba katu ka shat pasti kasat rongkli ka bapiong haba pio ban pniap yo kha ucaman no pniap ya jingalang on kandon sho kata ka jingshat lesi ka laban deinama bombom clashu lani bala trekam kaan jong ka sarkar India la bandon bon ki kha nei phenama shu ban teng ye ka ne ka shat tamrai rongkli ka jofi namar ki an jo ka sarkar India ke la trekam ni la shu watang ban siak yang dei irisang ibangi i kajat pendriu ka dan la ka jong ka dustur kadi ka kultur jungi banit beamra haki ayam ki babiang baki por ki babiang ki kita ki long shwa man shwa jungi ki jubu baik Nai mentahnya nama aban ne isu namar bale kila trekam ki an jaga sarkar India hanagaran kidang aban beamra hadu menda kidang bom do